Ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ menta kasngi u Jesu leng ba ka gospel u kren ba u hikai bat kadai ka jingkhot ka jingu yang a ba de phiro bangin nang penjeleu susu bangin nang palai por susu sha ka jingduai habangi keli yala de hato mangi ngim juduai kajubab kabapin sa ai halade baladanga keli klempe pinsong ho ngiduai man kasngi ho ngiduai man kapor ho ngiduai yole se haman ka klimat jong ka jing em ka jingin baro ngimlaban len ya kene ngi perlei por ha ka jing duai jungi wala dai ha ka jing duai kum sing sisem ngi duai ka jing duai hapo kabalang snong jungi hapo ka pares ka jungi kum ka kasnong yula se ngi duai bar klempep ha ka jing em bamarwe jungi ru ngi duai hanrei ha kana ka step ngokaban bu hakmat jung pi kana ka jing keli yole se ngam laban ai pi ka jubab ka bupurahan rei ma pi marwe pi haban puson halade ha kana kasngi ya kana ka jingkeli kebangan bu akmat jung pi menta habangi duai kat kine kisnam habangi duai man kasngi habangi duai man ha kapor man ka klimat ha ka jingem ka jingi balei utrai jubab ya ki jing duai junga ba jung pi balei utrai balei ublei jungi jubab ya ki jing duai ke bangi duai bat balai shisha mangi ngim yo ya ke e ke ba ngi duai ne ngi pan no ko hanmen ko para kendiat ki ponye ki ban jubab ya ke ne ke jingkeli nakaliang jong ke jing sutho ber ke jing poson jonga ningkong ne shabe habangi ngi duai kum ki ne ki gentle ne ki farsi ki sadusi ngitip komno ki duai kiduai arsap kiduai tang na bar bagi kwa bagi we kin yo i namar bagi we ki kwa bagi ya ro ya ki namar bagi kwa ban pen i ya kata ka jingru blai jongki kane ka jingle jongki utrai sem pediang ya ka jingle jongki berklempep pediang ya ka jingduai ka jongki dai mata ka daw ba manga mapiru ladangi duai arsap kumbadawai ki farisi kumbadawai ki nagi sadusi nagi gentle utrai unam pediang ya ki jing duai ki jingi unam jubab ya ki jing duai ki jingi dai mata kadau ba manga mapi kat ki nagi snyam ngi duai ru ngim syamyo ya ke ka bangi pan no trai kane kadau ka badan kong yola se ka ba trai syam jubab ya ki jing duai ki junga bar ka jungpi dai mata kadau trai ha kane ka sngi wong ba haba pi duai pi dai ban duai na du kadau not ka jungpi aba piduai pimdei ban kuwa ban terang ban bakiwe kin iya gejung duai gejung pi kumbau trai yong haba piduai rung ha kamera gejung pi kang ye gejung ka gejung pi pan lek por ban snga be ketin gejung trai IT yala de ho trai kene ka bau jisu ong bangi dei ban duai da ka danut gejungi ngim dei ban kuwa bakiwe kin yo i bakiwe kin ya ro ye gejung duai gejung ga gejung pi kane ka baneng kong yola se ka botrai syam kwa bad syam la ban jubab ya kijung duai jonga ba jung pi kabar yola se kumba ngila yo sneu ha kane ka gospel ka bamata kasngi about jisu hikai ya kijung duai kok pa jungi haki apostol na kisenran ka jungu bamangi ngi duai ban yo ya ka mon jonga ba jung pi ngi duai tang ya ka bangadon kam ngaduai ngapani utang ya ka bangasneu tenat tang ka ba ngasneu nga de ban yo ha ka jing em ka junga ka jungpi ka jing duai junga jungpi man ka por ka long ka bakhwan la de la banong no namar ngi dawan autorai habang irung hapo ka ying mene habang irung hapo ka ying khujing kentang ka jungu habang idem kho siu habang yang akma jungu ngi dawan u ayanga ka ne le yang ay ka ne ngi khwan ka jing duai jungi ka long ka bakhwan la de habangi don kata kamasim khwan la de habangi duai klempe putrai unom snab badonom jubab ya kejung duai kejunga kejungpi utrai kwa yang abadi pi habangi duai ngide ban duai da kejing sneu red ha kejung duai junga jungpi kalong kombau jisu long ha kana gospel kan wan kahima kejungme kan long kamon kejungme
kat ka ba me kwa ha ka jing em ka junga to kan urlong lada me kwa banai nga ka jing pang ka jing stom ai ko trai lada me kwa banai nga ka jing e ka jing jar to ai ko trai lada manga kumuling do lada ai nga ba ka kam junga kamlong ka basiso ngan pediang ye kata ai kat ka ba me mon ngan pediang kat ka ba me labo lamang na ka benta junga kane ka ba trai ku ana ka benta junga jung pi ngidei ban duai ak madu trai ban ong hau trai ko trai ngakloi ban pediang ngakloi ban le kat ka ba me kwa kat ka ba me ong kat ka ba me beta nga ne kat ka ba me bu ha ka jing em ka junga to kan urlong ye kata ladang idon kum kene kaman sim banduai kemadu trai klempep utrai unsa ai ya baro kijing don kam kijunga kijungpi ngiken mau ba habo jisu duai uhikaya ki apostol ye kene kijungai to ai ba kata kamon kijungme kahima kijungme kalong ha kijing em kijunga ngiken mau habo jisu u duai hak perget semeni uyo ilupa ya kata kijing shashtom barakot keba u haban sha sempat ban sha ban kid ya kedik phna kelon barakhat ke to yo ilut ukwa ak banagong bag un light no na ka to ko khuri lane na ka to jing sha chutom henry uyai bat ya ka ege ba hui kai yanga ba de phi uang om kamon ka junga henry kamon ka jungme kanai ka de ka jing duai ka ba utrai udawa ka ba utrai ukwa na nga ba na phi damanga ma pingi duai hakane korkom ko hanmen ko para klempep utrai unsaun perulong ya ka e ke bapidon hak dadot ke jungpi om don kam bamapi bamanga ngin bu bangin dawa kma jungu henrei ladangi pediang ya ka e ke bau ai hanga badapi klempep unsa ai ya ka e ke bapidon kam ya uyu ilupa ya ka e ke bapidon kam dei mata kedau kamat puson ke baar ke bau turai ku ayang ban sim yang aba di ban sim hakane ke sengi kadai kane bangi dei ban ong kat ke bau turai ula ai hanga ngan pediang kane kadai ke jing duai ke ba utrai ukwa yang aba di pi ko hanmen ko para hakane ke sengi token ngakot ngawere pi ngakarpa de pi ba habangi duai ni pelejumut yakin ki atan lagi point kiba utrai ula khod yang ai pi gidang la banai khambon ki point ban ong ban pensisha ba utrai ngap ke jing duai ke jingi hanroi hakane kasngi ngakhot ngawari pi bangin pusan bangin pelejumut habangi duai ngim dei ban duai kum ki farisi ngim dei ban duai arsap habangi duai ngide ban pediang ya ke ba utrai ulamang labu lapatha yang abade pi iwei paiwei hakane klemat to kain ko hanman ko para ngin khabrep ki khmat ki jungi ngin bo lagi jong ki kti haka sedam ki jungi ngi shishang yolong ki bregi bana ki bregi batlab ngim long ki bregi bajanai habang iwana khmat utrai ngi pen ksan yalade ngim don kata gajing snuret ngim don kata gajing leloi ngi long ki ba arsap ngi long ki ba kongkong khmat utrai ngi long ki ba khwan lade khmat utrai hanrei hakane kesngi jajar hak danot ke jungpi hak mensim ke jungpi hak jingmer ke jing perkhat ke jungpi dalak ki jong kitin halada marwei ong hotrai kotrai ai boring a kristian yang bangala banduai dak ke jing snguret dak ke jing pediang ya ke e ke ba melamang labu hak jing em ke junga en yoro yo Jesus Christ Chinom la chinom